Kublai baro ki rawan khamtame ki badi na po ka rikasi bat jointia hangne ngan pen sngau ye pi hak bede bat kawi na ki jingkop khwai do kha kaban salong ha ka independence day kata santrik nai ba pra jar opsan kata kaban sapelong ha po kapung pom pranai pung jong iba lan nong si talenti ban le na nong stoin cha shilong kata kabomot harut lenti himo harut surok ba Kabala penyai da iba W marangar hep tinung si jia marthong ba ilang ilang do. Di nakabenta ketika fishing competition dor jong tiket kadi tang khatsan spa shiruwiang lene wei khwai. De sngop ha ko ki parlo tang khatsan spa pin yo ya ka tholak de sngap ha. Nakabenta prize pade. First prize nakabenta ketika jingkop khwai do khala khatsan terik nai ba phajar opsan kebanengkong pin yo shipholak ubaar saulak ubalai arlak tengka. But consolation prize undon hadu shipotli kibandang yo mar shilak. But ka consolation prize ka ba B pin yo mar arpo hajar kataru shipongut. But consolation prize C san hajar hangneru pindang yo hadu shipongut. De ko ki parlok rawan ki baju sngotanat banlik kwai kani kadikalat ka kabu na kabentai jungi khamtam lada phiyo yakalat bat phibha kanu sip thinlong briu man briu lengba kani ke jinglit khwai ke jong shushu ro ha kati ga sngi ban pan sultanat ya kinong wan pej kai khantam kabade artat ka independence day lane ke sngi rakhe ye jinglai lu jong kari india ka te ka fishing competition lengba ke jing penyat jong ki te ki parlok kala penlong ru ya ka jing ice ngobhai sha ki nong wan pej kai da kala kidro di hagate kala kidro ka first prize ken ai da ka alto keten brand new lani ka pisa lailak arpho la da pimtre ya ka alto keten brand new pinsium da ka pisa lailak arpho ban ba aru alto keten brand new lani ka pisa lailak ban ubalai undang yo shilang ubasau undang yo laipo jar ubasan undang yo shipo jar bat kador jong ka tiket ha ka te ka lucky draw dan de lai spa ka we ki tiket bat sun spa artli ki tiket bat kapor ka ba penyale kai ya ka te ka lucky draw ha ka te ka khatsan terik nai ba pra arjar opsan kan de ha kapor arshiteng thik yes ngobha ku ki parlok lada phimde ki parlok rawan ki baju lek khwai handai nakabenta ka lucky draw nga thrai pisau tanat lada phidei pai ba baknok noru songpha ban leit namta ka te ka lucky draw namar pin sayo ya kijing ai sngopha nagite ginong penyat kabadei da ka kalibra new lane da kapisa kublei shibon